Ban penbenar ba Drok ulong ka Jingjyllei ka jela ka Kynhun Myntri he ka sngi tho dieng ka Mynjur. Ban Iakhun Pyrshah Halor ka Jingjyllei Drok habaro kiliang. Nongkhaii ktien ka sokar MDA bat ubadeiru Myntri sokar uba polingdo ulo ong ba ka Jingjyllei kurup ya Drok kala kenjo syaka nyop huai kelur tingka ulo ong ba katnat pulit kala pelong ka jingpet ngor bha ban yo kem ya ki Nongkhaii Drok. La ban kedau baki pulit ke Anti Narcotics Task Force jong ke East Kasil sa ke sngi palai kila yo kiam ya nrungut ki beriau ki badon keti ha ke ban penya yo Drok. Lingba ka jing yo jing tip ki pulit kila pelong ya ka jing kenra halo lashmia shlong ki pulit ki letu ba utai Drok heroin udon kumba nyopupra point nyopulai gram. And police have been put under very high alert to go all out against drug traffickers of whichever caliber. We will not miss out on the small guys or on the big ones. And there'll be no compromise when it comes to raids, seizures, checkings of illicit drugs of any variety.